bun kiriu pokman bat kinong yalakai kilek kumju la ka jong ka benta ban yarap ya kibadan kam Lionel Messi om tang ba upau nam haka kam yalakai football hoi kane ka khana kala bande ka bakam slem Henrique mati no jing yarap ban lai ki kam baba jong u layai perto junom la junom Lionel Messi ubala job ya ka FIFA World Cup haus nem arjar arpuar ulale sibun ki kam ban yarap ban penkut no ya ka jingdung ha ka perthai Lionel Messi ulalong ru unong mikman na ka benta ka UNICEF na du usnem arjar sipeu Messi ula thau la ka jong ka sing bom dan kam ban kamai bisa ne bat sim bisa lane non profit organization ya ka balatip kerteng kum kaliyo Messi Foundation bat ulale sibun ki kam le bha daladehi lengba kini ki kam le bha bat kiwe ula penkala ya ka jing im jong ki hajar ngun ki breu hakeling ka perthai Lionel Messi ula sedang ya ka kam yalakai profesional jing u nadu karta khat news nem house nem arjar sau hakaba Lionel Messi ule yalakai naka kenhun Barcelona tang hadin lais nem kata house nem arjar nyeo Messi ula sedang menseng no daka sing la jong kabom dan kam ban sim bisa ya kabalatip kerteng kum kaliyo Messi Foundation bat ka jing thmu jong kane ka sing kalong ban yada ya ka koj ka khia bat ka jing singan jong ki khanarit hakeling ka perthai ki bom don kilat kilenti ban pen beng yalade ka jing thmu ba kong san jong kane ka foundation ha kane ka por kalong ban bei tengka ha ki jing chakri ha ka koj ka khia kum juru ban pen ba ya ka jing im jong ki khana Lionel Messi ulong kum ne ngala poisya ka jing ang nun chonga ban long kum uta unong yalai kai football ban ngakwa ban tim banga yalai sibun ban poisya ta ban nga habru ban yalai ban tresi tom shushu ya ka badang sa ngakwa ban sim kebo ya kata ka jing persyang bat kata ka jing job ban yarap ya ki kena ki badon kam ya ka kumta ngalajit ya ka man lakas ngi hakabaki leyo ya ka jing kermen ban ngoyo iru kisngukmen de na kata ka daw bangilarai ban thau ya ka Leo Messi Foundation ban ngandang ya khun ban pen sngba ya ki kena da ka ju ka bor bat ka jing aitilun ka bangadon kam ban beteng ban long unong yalai kai football ka jing long nong mikman jong ka UNICEF ka de ka agency jong ka United Nation ka ba ajing yarap ya ki kena hakeling ka perthai house nem arjar sipeu Lionel Messi ularung sya ka UNICEF ka kenhun tremon sngba ka badai khmi bat pe ya ka bah kamian ki kena rit kum uwei na kinong mikman jong ka hadin balathung yu kum unong kit khubor baba Messi ulale chaiti rengkat bat ke UNICEF ban wan ra ya ka jing songthu syapang ki jing bagi kena angtei ki yakndu hakini kisnem badang shin Messi ula kersian ya ka jing persyang jong ke UNICEF ban yakun persya ya COVID-19 da kabayasam ya ki rukom yada bat ban lumpisa na ka benta kaplan ai jing yarab kerki ka UNICEF Lionel Messi umlong tang urang yalakai ubakam phala nre upau namru na ka benta ki jing ai ngobha shimed ki babun ki ba ula ai shakising ai jing yarab bat ki kam baper hakapor bajur ka klam COVID-19 ulana seneng hadu similian na ka benta ka jing kersian haki jaka sumar bat ka koj ka khia ha ka ritrai jong u ha Argentina nalor kata ha ubenai February jong usnem arjar khat khandai Messi ulana seneng hadu arpulai milian hakari Kenya ban yarap ya ki khna bat kilong ying jong kari Kenya ban yo ya ka kabakhuj ki jaka sumar basngan bat ki jingbam ha kane ka project Messi ule trelang bat ka UNICEF ban sina ya ki pom ban sam ya ki jingbam bataimet syaki saw jarngun ki khna nadu baulos dang ban yalai kai house nem arjar saw Lionel Messi
Siam lakiu, sia kanam, tang namar ka jing tebit, bat ka jing paunam jubu, Hamadan, Hendrei, namar ki jing teri hitom, Jong u, ya ki babun, ki jaj, ki bapen kela, ya ka jing im, Jong ki hajar ngun, ki kena, hakeling, ka berthei.